Hato u Mbappe u lah ban tam ïa ka record jong u Messi kum uta u nongthep kol ba bun kol tam ha ka World Cup? Kawei ka record, ar ngut ki khlur. Ka jingïamareh kaba da i bang bha, kaba la pynlong ïa ki million ngut ki riewieid football ha kylleng ka pyrthei ban peit bad kylli ïa kane. Hato u Mbappe un lah ne em ban pynkheiñ ïa ka record u Messi? U Lionel Messi u la dep thoh ïa ka kyrteng jong u ha ka history jong ka FIFA World Cup. Hynrei mynta don uwei pat uba kham stet, uba dang beh nadien nadien jong u. Bad kata ka jingstet ka long kabym pat ju ïohi mynno mynno ruh. U Kylian Mbappe u mareh wut wut man la ka jingïalehkai, u thep kol teng teng shi kol, teng teng ar kol, bad lai kol ruh u dang thep haba ïakynduh markhmat bad u Messi ha ka World Cup kaba la dep. Ka jingkylli kaba khraw mynta ka long, hato u Mbappe un lah ne em ban long u nongthep kol ba bun kol tam ha ka history jong ka World Cup? Ne ka record jong u Messi kan ïaineh slem? To ngin peit ïa ki katto katne ki bynta ban shai ïa kane ka record history jong u Messi. U Messi um shym la jop tang ïa ka World Cup. U la pynpra ïa kawei na ki record kiba la rim ha ka World Cup, bad kata ka long ha kane ka World Cup 2026. U Messi u la kiew sha ka kyrdan kum u nongthep kol ba bun kol tam ha ka history jong ka FIFA World Cup, kata da 19 tylli ki gol. Bad u la tam ïa ka record ba la bat da u Klose baroh shi katta. Pyrkhat paralok, ban poi sha kane ka record, u Messi u donkam haduh hynriew sien ban ïaleh ïa ka World Cup, bad 20 snem ei ei ka jingïalehkai, bad kumjuh ruh 29 tylli ki jingïalehkai. Don bun kiba ong ba kane ka record kan ym neh slem, namar u don uwei pat u star jong ka France uba bud nadien nadien, bad uta u dei u Mbappe. Une u ïaid ha ka rukom kaba kham stet bun shah ban ïa ka jingïaid lynti jong u Messi ha kine ki snem kiba la dep. U Kylian Mbappe um shym bud tang ïa ka lynti jong u Messi, u dang ïaid kham stet shibun ïa u Messi. Ha ka rta kaba dang 27 snem, u Mbappe u la thep 18 tylli ki kol ha ka World Cup, kaba kham pynlyngngoh ïa kiba bun. U la poi sha kane tang hadien 18 tylli ki jingïalehkai. Kata ka mut jan man kawei ka jingïalehkai u ju thep shi kol. Ym tang kata, u Mbappe mynta u la long u nongthep kol ba bun kol tam ha ka jingïakhun ha ka knockout ha ka history jong ka World Cup. Kane kam dei shuh tang ka jingïalehkai, ka dei ka history kaba dang thoh mynta da u Mbappe. Balei u Mbappe u dang don ka lad ban pynkheiñ ïa kane ka record? To ngin ïoh ban peit bha. U Messi u sdang ban ïaleh World Cup ha ka snem 2006. Donkam ïa u haduh hynriew tylli ki World Cup ha ka rta kaba la 39 snem ban poi haduh 19 gol. Hynrei u Mbappe pat u sdang ha u snem 2018, u la dep long world champion, u la dep jop ruh ïa ka Golden Boot, bad u dang lah ban ïalehkai sa kawei ne ar tylli ki World Cup lada u koit u khiah. Kata ka mut lada u Mbappe um ïoh kol shuh ha kane ka kynti kaba mynta ruh, u dang don sa kawei pat ka lad ba un thep san lane hynriew kol. Namar u dang biang rta ban ïabeh. Hynrei kam long kaba suk ban pynpra ïa ka record jong u Messi. Don bun ki jingeh, kaba nyngkong ka jingmynsaw, tang kawei ka jingmynsaw kaba jur ka lah ban pynsangeh ïa ka jingïalehkai World Cup. Ha ka football, bun ki khlur ki la duh ïa ka World Cup namar ka jingmynsaw. Kaba ar, ban thep bun kol phi donkam ban ïalehkai bun ki jingïalehkai. Lada ka France ka rem kloi, u Mbappe un ym ïoh shuh ka kabu ban thep kol, tang ba ka France ngam tharai kan rem kulmar ha ki jingïalehkai kiba dang sah. Khamtam lada ka ïakynduh bad ki tim kiba tlot. Namar ka dei kawei na ki tim kiba khlaiñ bor ha kane ka juk kaba mynta. La katta ruh ha ka football ngim lah ban ong lypa. Ki kynhun kiba poi final ki ïalehkai haduh hynñiew lane phra tylli ki jingïalehkai. Hynrei kiba shah rem ki ïalehkai tang lai lane saw sien. Kata ka long ka jingïapher kaba khraw. Kumta ba u Mbappe un ïoh shibun ki kul, u donkam ban jop bad ban pynpoi ïa ka ri jong u sha ki kyrdan kiba shaneng khnang ba un ïoh ban ïalehkai bun ki jingïalehkai. Kawei ka bynta kaba eh ka long ka jingkylla ha ka football. Ki nongapdien mynta ki pule bha ïa ka rukom ïalehkai jong u Mbappe. Ki kynhun pyrshah ki pynkhreh ban pynsangeh ïa u da kino kino ki buit. Katba ki nang khraw, kata nang eh ban thep kul. Don sa kawei pat ka bynta kaba kham sngewtynnat ha kane ka jingïamareh. Ka jingïaid lynti jong u Messi ha kane ka World Cup kam pat kut lada ka Argentina ka dang poi shakhmat bad u Messi u dang thep sa ki kul pynbun. Ka mut ka record kan nang kiew namar ba u Mbappe um beh ïa ka record kaba la neh, u dang beh ïa ka record kaba dang kiew. Kumta ba un pynkheiñ ruh ka long hi kaba eh. Lada ngi phai ha ki number, u Messi u don 19 tylli ki gol ha ka World Cup, hynriew tylli ki World Cup, u la long world champion, u la ïoh ïa ka Golden Ball. U Mbappe pat 18 tylli ki kul ha ka World Cup. Na ki lai tylli ki World Cup u la long world champion, u la ïoh ïa ka Golden Boot. Sa tang shi kul u bud nadien jong u Messi. Lada u Mbappe u dang lah ban thep kul bad u Messi un ym lah shuh ban thep kul, un kylla long u nongthep kul ba bun tam ha ka history jong ka FIFA World Cup wat mynta u snem ruh. Hynrei lada um thep kul shuh nangne shakhmat, un hap ban ap sa ka next World Cup. Te ka jingkylli pat ka long, hato u Mbappe un lah ban tam ïa u Messi? Ka jubab ka long, ka lah ban long. Hynrei ïa mynta u snem ym pat thikna namar u Messi ruh um ju sangeh ban thep kul. Hynrei ka don ka jingkyrmen kaba khraw na ka bynta jong u lada u lah ban ïalam ïa ka tim jong u ba kan kiew shakhmat bad kumjuh ruh lada u lah ban thep kul. Kumjuh ruh namar ba ka France ka ju poi sha ki kyrdan ba kham halor bad mynta u snem ruh bun ki khmih lynti ba ka France kan dang khlaiñ ha ka jingïalehkai ha kane ka World Cup. Kawei ruh kaba suk ïa u ba un bud ka long ba ka sah sa tang shi kul ba un lah ban pyntam ïa ka record jong u Messi. Lait noh lada u Messi un dang thep pynbun ha kine ki jingïalehkai kiba dang sah. Hangne ngi sngewthuh shai ba ha ka football ka sap marwei kam pat biang ban thaw history. Phi donkam ka met kaba koit kaba khiah, ka jingneh, ka rukom ïalehkai, ka kynhun kaba khlaiñ bad khyndiat ka bok. Lada phi dei u nongkyrshan u Messi lane Mbappe, ngi baroh ngi dang sakhi ïa kawei ka jingïabeh bad kata ka long ïa ka record kaba khraw tam ha ka history jong ka football. Bad ki kul kiba kine arngut kin ïoh ban thep nangne shakhmat kin long ka rai mano ban long u nongthep kul ba khraw tam ha ka history jong ka FIFA World Cup. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe ïa kane ka channel.